arteli kisnan kela lok sisa ke jingger ku wan ka benta jong aro ha ka bi ron ka ban pi ha ka jing telur ni ka kam ka jong play play na ker ku na ka benta jong pi ki pra bi bi ye ha ka jing ke jing ba ka kam ka jong play kam tam ni ni ki lok ba ya pi ke long kami ban ki kon samla play ker ku na ka benta jong pi an mi na ka district ka bagan sa ka jing mau agak dolut ke musim ke jonga daga jing snuki ya ka jing train renggal lembat pi agak kam ka jong bulai gila persang ya ka bob hatam renggal lembat pi gila train bengi ya ka jing chop ka bob bulai ulah gerku ban amada tatin bob bulai runang gerku na ka benta ka kam ka jong bulai lang bagi di pastor ki ba layok ban pendek thmai ban pek ya ka kam ka jong bulai ken mau ru yang ai ka jing duai awan om kelet di kata ada iban pejje ki balang ki katugan neteli ki balang ki bedon haga sargo selong sete de rekal dan ki bedon lang haga pada mulai di ke mau lemi haru jingwai pat kum juru nak benta kum baong skatrin nak benta ka jingide ka kam ka jumplay haga mission buat pada dei ban long ban sabik te la suba bani rekan bapi rega bible kum baong menestep kadon kopor ki bro ong ka bible nak takadaw kadon kopor nga ban wan ban don bapi kadon kopor bangadai ban mi ublen kurku nak benta jong pi ini kenduk ini sem te kadai ka circle kadai ka kadai ka district ka bangasung each kadai ya namar kadai ka yeng sem ru kadon isane nang ta nganyok banirung bani kenduk bani sem bapi pada pedeng jong pi ngalas ngau kum men gi para jo jonga ublen kurku nak benta jong pi lang baro nak benta ka kerteng ka jong trai jisu